Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Hakasngi baar ka taiew ka Bhoi Progressive PWD Workers Union ka leit ban IT ka Charter of Demands sya Myntri ka jylla ubadi peit ka tnat PWD Rods u Bah Prestone Tynsong bat sya Myntri ka tnat PWD Building u Bah Dasakhiatbha Lamare pan pynsngew sya kibor sorkar ya ki jingdawa ka seng. Ka Charter of Demands ne kimat jingdawa katei ka seng ki kynthup ya ka jingpyntikna no iki nongtrei hapoh ka seng kum kita ki regular staff jong ka tnat PWD ka Pyntrei Kam Noh ya ka rai jong ka Supreme Court halor ka bayadei bat ka tulop katba kum ka jingtrei kam ki nongtrei lani ka equal pay for equal work ka jingpynioh ya ki jingmentoy ki nongtrei ki bakenthup ya ka Prvident Fund gratuity bat ki wei ka bapenbet thamai no ka kerdan ki nongtrei kat bakum ka jingsew syaki ka Pyntrei Kam Noh ya kita ki social security mechanisms lani ki lat ai jingda kham tam ki khlum khna bat ki longkame bat ki wei de ki jingdawa wa pan ai khbor mutasmi halor ki point phar bing la submit ki jingtho ki bor halor jikuti dan nakalian ngajungi akini si balda bakalai kotre banai badam ni la submit ka we charter demand jungi sha Myntri peit jikuti kata ai Bah Prestone Tynsong ni jong in charge jong karut na tab isi Bah Dasakhiatbha Lamare ni bade minister in charge of PWD Building bar kum juru sha iba tijin nang nong ni bade honorable secretary jong PWD Road Building chupor dan kalian ko chungi na banta ki nongtrei PWD Bhoi khamtam hi casual ni la submit ka jingtho bar jingtho chungi ka chicken part chungi ki bor halor kalong no rem bolong ban Pyntrei Kam ya barokhat ki points bi class ki bodon hapoh jong ka Meghalaya regular casual workers kan 1996 kumbalong hodo manta ka jinglap chungi kilong ba bon ki nongtrei casual Bhoi kami regular am tabut pun snam don ki don ka post nam khasan snam post nam like post nam ro te nakaliang chungi ngimla am produkti mano bakala mano ba yu mano ba de ban pet ngimla am produkti ni na nakaliang chungi kum ka union ni don tang ka jingkar part si bor bahalor ban subha ban Pyntrei Kam Noh ya barokhat ki point ki clause ki don hapoh jong ka Meghalaya regular ka show kas kam 1996 te kum ba ka tu kene ka skim ki ka shai bol ka on shai bol kino ki cash blocker ki Pyntrei Kam hapoh jong state government ki department bang hapoh state government ki bala tri pala ka post nam ki don hok buni regular kata ka ar klomba ada don ki post ha group di ana grade 4 jong state government ki bala ki kila apna apply le long fit ta ki post bala lor ka tanong rem na kalian ki chungi kerpat ki berbalor belomban Pyntrei Kam ki point ki clause jong ka Meghalaya regular ka shol kos kam 1996 dak dia ro ka juding tho jungi chara demand bang la smith ki bor balor ila thoro long ka jing kerpat na kalian jungi ke lompa kin Pyntrei Kam ya ka PF hapoh state government kumpulong du menta ni dap da ka jing sngew benyau belong jing sorit adu kata belong ba ngilap belong ka EPF scheme kan Pyntrei Kam state government jungi akibat Pyntrei Kam ki dia central government but ki private companies dan entities posted hari ki office sorkar jong ka state government jungi kan Pyntrei Kam ya kan scheme ka EPF ka belong Prvident Fund jong ki nongtrei tiki donro kum ka ASI ko de scheme nam ta pang wisdom nam ta ki nongtrei tum kener kom don te ki overtime malawan so ngilap bah dum ta kim don hapoh state government kum tam kali PWD department chori Bhoi bingilap menta te nalor kine ki don ki shti kha khon nam ta ki longkmi bolong ba ki bor ba nam te ki don ki jana salawan so bolong ba ki ba man la wake away nongtrei ki don hok bunyo te nakaliang ka chungi thor ka jing thok ka jingi ngi shaki bor ba halor karpat ki ba ki Pyntrei Kam ki kategori per kum ki unskill ki semi skill ki skill highly skill nakaliang chungi karpat shi bor ba halor bolong ba kine ki unskill level ki bangat nam ta ki nongtrei PWD Bhoi district ai ki de ki ba hapoh la kos nam kini ki semi skill ai ki de lai snam reduce nam
skill kategori kita terus nama di bah dok nice nam. Di belas post nam senang I kini ada hanya skill kalau bukan ka Meghalaya regular casual worker scheme 1996. I bagi berbahalo kan peit lam jing don kam ikhtiar kita ke ba nongtrei ke don kam man kesini. Kata itu aski belangkum kini ki glove mo. Nata kini ki rubber boot ro juti hong jungki kamtam Bhoi baslam kibon sang bisen de bun dan bun apa lagi nongtrei ki belong ba. Kim don ki boot ki babiang juti babiang telong de hong de silpar long ka bu jing ma nam dau jong ki bisen be kenyang per. Dan kalian juga kerpat sakit lor itu ki rubber boot ro. Tingi kerpat ro ki hadu raincoat nata kerpat ki hadu kita kam ki wat ki machine ro. Nomor kumpulong do mentar lomba kam dik besok iki ban syuk ki plangi kenyut ekasrok hari Bhoi. Nak dau jong ka jingjor prat slam tikini ki wat ki ro mentar kam dik syuk besok iki belum pun khoi. Halor kata kerpat long bala ki bor bolor ki peit ki machine kan. Te halor kini long nak kalian ki jong ni ki thoro shi bor halor kerpat shi bor halor Pyntrei Kam ya kumkan ek internal complaint committee. Bangilap ya ki office of repair kumbangilap syari Bhoi lomba ki RTI per ngilap pa katakan internal complaint committee ke ban peit ya ki sexual harassment juga nongtrei kam ju include iki nongtrei casual. Kini ki nongtrei casual ki ba ngilap nong belasi ba atri bun snap. Telor kan norim nak kalian jungi kerpat iki berbahalar pelomban include lang ne ban kynthup lang ya ki nongtrei casual hapoh juga internal complaint committee ba kata ro kerpat iki ba ki notify ki wa ki notice board kenam ki nongtrei kynthup kata to kata nak kalian jungi boleh